Welcome to YouTube channel Aloysius Popang. Kublay pi baro pan ngaptiang sumphai pi sha uni YouTube channel jonga Aloysius Popang. Kalong kajing command bat kajing sarong ka bakraw ya kabri uhnyau trap bat ya kajait bandriu khasi baro kawai baka Google kawai na ki ratba ha kaliang ka technology jong ka pathai dangshan lengba ka Google neural machine translation jong ka kala lam Ithuh bat Rung ya ka Ktien Khasi kum kawai na ki Google Translate service language jongka na pren ki weipat ki neutral ki Ktien jongkari India ki bakantop ya ka Ktien Avadi Boro Kokborok Marvari Santali Batula ki badangrung thamai ha ka translation machine jong ka Google de paralok da kajing Ithuh bat jing Rung jong kini ki neutral ki Ktien kari India menta ka Google kaladon hado ars pa south lai tli ki Ktien kran jong ka pathai kum ki translate language jongka ki ban pen kala ya ki text la ni ki jing tho ki documents la ni ki kot kisla but website na ka ka Ktien shakawai pan Menteri Rangba do jong kajala Conrad ke Sangma langba ka update jong u ha ka Facebook page menta ksengi ba ai ka teng Conrad ke Sangma Iaroh ya ka Google company na ka benta ka jing Ithuh bat penrung ya ka Ktien Khasi ha ka thop jong ki ars pa sau phulai tli ki wei pat ki jai Ktien ka pathai ba ongro ba khani ka jing penrung ba ka jing Ithuh ya ka Ktien Khasi ya ka Google ka nyarap ya ki wei pat ki blue na ki wei pat ki bat ki jat pendiu jong ka pathai bakin nang ya ka Ktien Khasi na Meghalaya Kwah baka Ktien Garo kom kawai na ki Ktien kren jong ka ka than chitai lam ingi bakan rung lang ha ka Google Translate language service na lor ka Ktien Khasi hato phi kum ki pajba ayu pidan ban ong ne kan tho halor kani ki paralok kule shiboni ka por jong pi sko ba wat klen ban like share comments ban subscribe ro ya YouTube channel jonga nak banta ki wei pat ki video